aku beli pi baro. Ni ango yo beli bagi dang yo bani sambiang bat pi ha kani kesni ha kani kata yo kumbangi jule. Parlok kumbangi lapin bena menshim te yo bangin wanam shapi ya ke program menta kesni ke bayi day but late Reverend Dr. Yarrington Karkungor. Ndai lapan kelano ya kani ke program sya kesni utrai ha ke por nyo beje janmet ha ke jo ke YouTube channel. Dia ha kani ke janmet ke bamenta ke Balang Presbyterian Nongthymmai ke don banwalam shapi ya ki sur Jingrwai ki be day but ke revival lani ke Nongthymmai bor Mynsiem bakoi. Ti parlok ina sedang no ya ke ni ke program ke jongi da ke Jingrwai Jong ki ken hon main Serenade ke Jingrwai ke be kila ai kerteng ring Mynsiem. Kajing pasyang jumpi ka na Mynsiem Yaki wiru bakin mungkin randin Lada jing yaki wandru wat shepting To wat shepting Don't you want ki jing trong ba jing qua Ni qua ban le ka ni qua kata Henry ka bon ka mam satya yano Pi mot kong no Ka bayi mot bastang ka stamenta Birthday kan men campaign Mynsiem dah kau berfikir menskam Bagai berpilih kenai jingkman Yalah dibatnya kita kiwai deh Oh oh Kacing pasyang jupi kenai Mynsiem Ya kiwi rumah mungkin randin Lada jingnya kiwan ruat shepting Don't be dismayed, use what you got, take the long shot you made for it, yeah. Don't let anybody tell you can do it. Take a deep breath, stay focused and stop moving. They may not understand, but don't be discouraged. God got your back, trust in Him and keep working. One day you'll make it, press on, keep shining. Light up the dark with the light that you carry. Light up the dark with the light that you carry. You know you got it, you're destined for glory. You know you make it when life ain't so easy. Your life in pages, great endings, your story. With all of the problems that's stuck in your way, hey, be mindful of Him and go make it your day. Hey, I find that like I can move mountains away. All I can say is you keep holding on, trust in His ways till the end of your race.
kum ki brio ne perthei ni don chibun ki jing angno ki jing thrang kum ban chu ongno ki thong ki bangi bo ho o ni la yo deng ki tam ni shamba ki ni kim pat la ban ai kata ka jing hun ya ka Mynsiem jongi kum ta kum ki khon ki jong blei ni su tho bat ni nyet ba dei tat on dai la yo yu jisu ha ka do no ki jongi kum ta ngi za shem ya ka jing hun ka kin hun EL-ELYON ka larwai ka Jingrwai tang u jisu bala pen hun pat parlok ya ka ni ka Jingrwai ni la ru ban shem na ka khasi himbuk ka ba lais pa andru pra to ni nes ngap no ya ka ni ka Jingrwai Jong ki EL-ELYON parlong om da upat ya pom om da ka bor ni ka jing start brio hinre da Mynsiem ma khoj utrai nin job ye ki jingele jongi ha ka ni ka perthai om da upat ya pom ka long ka Jingrwai ka bangin pen ngau shapi ha ka ni ka por ka Jingrwai ka balarwai de ka Seng Samla Balang Presbyterian Tynring ka bakila shim na ka album jingelam Mynsiem But hadin kini ka Jingrwai, ngayon sa'yo osngo ya ka Jingrwai lingkot na ipastor W. Shila.
blay pi barok sai sin pat nga ai ku blay pi ka kerteng betiang bat ka badon bor tam ka jong utrai bat unong penem jongi u Jesu Kris ki parlok bi barok kadi ka klam COVID-19 shisha kala kata ya ka pertai barok ka we ngio i hang ni hala ka jong ka jela kat nu ngis ngau kuslai habangi perkat pang ka jing pur stet jong kani ka klam na lor nang ta ngim yo ekalat bangin lech ka hing ka jong ublay ya ka ban syakri u ban mane u namar balahap ban khang no ya ki jing seng ki jongi ki parlok bi ngidon ha ka por jong ka jing bombit bombyang jong ki ai baro ka por ka ba ngi no Mynsiem ngi kuslai bat ngis ngau du bor unong roi sam uong ha ka sam ka ba prapusan bat ka dekot ka ban riu uong men pen impat yangi baki briu jong me kin yo le kemen hame tu pen i hangi yala ka jing isnai atrai bat tu ai hangi yala ka jing pen im nang ta shu ha ka sam ka ba prapo ba ka dekot ka ba khat kendai tu pen phai no yangi pat atrai ublei ki pat tu ting shan yala ka khmat ti on sa pen im yangi unong roi sam ukang ha khmat ublei ya ka jing pen im ka jong ublay ya ka jing pen thamai bor ka jong ublay bat hang ni sngo kuman ong bat le singila ban ong ba unong roi sam udwai ukurpat ya ublay ya ka revival ya ka jing pen thamai bor ki parlok bi baro the ka jingja ka bangi ong kata the great awakening lani kata ka revival hakas pas nem ka balalej layathu yangi hakisla jong ka history babun sin ki shejja hakipor baka perthai kamat yaki jing lakalong haka yo ka kot ni lakalong haka jing im ka bakan jaman sim badai hakum kata kapor bakadon kata ka jing jinjar haka perthai ba ka revival ka jia ngi hakini kisngi jongi ngidon hapdeng jong ka jing jinjar bat kijing bat hakum kata kapor ngiyo i ya kijing ja ki ba saudong jongi ngiyo i ya kijing duk kijing kerdu ngiyo i ya kijing no Mynsiem jong kibriu ngiyo i ya kijing kuslai jong kibriu ngiyo i ya kijing bombit mambyang haka imlang salang ya kijing lumar jong ki ai baro khamtam habangi mahat ya kijing wanling shop jong kani ka klam COVID-19 bat ki para bengej biit baro hakum kani kapor kabangi mat ya kini ki jingja haka jing im ka jongi shimet haki ying ki sem ka jongi bat haka imlang salang hatu ngimdan kam ya revival ngasko ko mendong bangidan kam ya revival ngidan kam ya ka jing ben thamai bor unong rai Mynsiem haka Jingrwai ka bashispa arpu aru ong kumni kunong pen im kinong yap hi wan dalu Mynsiem ban penki tu persat jur hakarithem ban im kishing belayap laslem Mynsiem bakho jong me naneng tu pha kerhai hangi keleng kidok nut jongi on pendap ying blay ngin long bun shong yarap bat hakani kapor kat bangidang puson ya ka jingdon kam jongi ya ka revival tu ngin duai ya ublay ba un penlong yangi bangin das nguthu shisha bangidon kam ya ka revival haka jing im ka jongi shimet ngidon kam ya ka revival haki yeng ki sem ka jongi bat ngidon kam ru ya ka revival haka ri bat ka chaj ben riu ka imlang ka sa lang ka jongi bat ki parlok beit ka badawa nangi kanang bangila ban yo ya kata ka revival ki katu kat ni ki benta ki bangakwa ya ka ban pensngo hapadeng jongi ya ki benta ki pamangi ngi dei ban le lada ngi trang ban ngi angnut bau blei un penyo hangi sa sisien pat ya ka revival ka jongu ka benta ka baningkong ka bangasngo ka badon kam na ka benta jongi kanang mangila ban yo mat ya kata ka revival ka jongu blei ka baningkong kalong ka dei bandon ka jing trang kasam ka basaw puar bat kadekot ka peningkong ko ong kumba utrang ukairang nya kiwa kumta ka trang ka Mynsiem jong ayami ngidei bandon ka jing sngotu bakat nu ngilong ki batlot bor halaka jong ka jing im ka jongi bat kat nu sin
kat nusin ngi bakla ha ka jing ya lenti ka jing ngi pen sngosi yo blay bat kat nusin ngi kensting ya ka jing dai ka jong ngi bat ublay bat menta ngi yeng akmat jong ublay bat ngi pla akmat jong u bang ngi terang ya ublay ha ka Mynsiem ka jong ngi bat ngi terang ya Mynsiem bakut ka revival kan omja lemda mangi ngi don ka jing terang hakadok nut ke jongi bat ngasung ya ha ban ong habang yerwai ya ketu ke Jingrwai atrai pa revival ai kan sedang shuananga kadi bandon ke jing terang ka mamangi ngi terang ba kata ke revival kan wan banja haka jingim ke jongi lani haki yeng kisam ba kum juru haka ri ba kacai bedu ka baar ka badon kam yangi ka bangi dai benle la ngi terang ya ka revival ya ka jing pentemai bor ka jong Mynsiem ka jong play ka baar ka long bangi dai ban sngotu badai tang ublay ubala ban ai yangi kasam ka bat riu puar bat gerkhot ka bakhat wei ka ongkom ni ka bor ka dei ka jong ublay bat nang ta ka kitab ki kam jong ki apostle kal nong ka baning kong bat gerkhot ka pra ka ong phin yo diang ya ka bor anda lawan Mynsiem bakut happy ngi dei ban pen kan mau yildi ba ublay udai uta usus lani utolong jong kata ka bor ka ba la ban ai hangi ban ngidan kam ban pai so blay naga banta ban yo diang ya kata kabor ban pai so blay ubalong utulong jong kata kajing pentemai bor yangi bat komba ulakular hau Mynsiem bakut nda habangi layo diang ya kata ka nda habangila ngilayo diang ya kata ka ngin sayo diang ya kata kabor onda ulawan Mynsiem bakut hakajing im kajongi kasus jong ka revival kadai ublay lingba Mynsiem bakut ki parlok biit kan mau bangin numpai sakiwi pat yo ngi berkat bale si unsa revive yang ilani kata revival kan ja dah ka bangi ngi pet sakiwi pat kita ki bale si ki bangi ngi be bah kini kisngi dalangi pet ya ka jingdon ka spa ka po tani ka jing sngobha ka bakani ka perthai ka don man ai ngi kini kinum la ban penchat bor yang ngi rei ka jing penchat bor ka ba janai kadai lengba Mynsiem bakut namar kata ngidan kamban sngotu badai tang ublay ubala ban ai ngi mdon shawai pat ngin numpai shawai pat namar mdon kata ka bor ka bala ban pentemai pat yangi ndai dai tang habangi ngi pai shawblay bat nda haba ublay pen kup yangi da ka bor ka jong Mynsiem bakut dai ha kata ka bor bala pentemai yangi lani la revive yangi nang ta ka balai pat ngi dai ban pen kre yeladi oi kum tu kum mangilaong ngidan kam bandon ka jing sliang ngidan kam ban sngotu badai tang ublay ubala ban ai hangi nang ta ka balai pat ngidon kamru bandalong kita ki briu ki ba pen kre eledi ban yo ban diang ya kata ka jing pentemai bor ka jong Mynsiem bakut tani ka revival ngin pen kre eledi da ka bangi le komno da ka bangi ngi pai no na kita ki lenti jong ka jing long barim ka jongi na kita ki lenti ki ba ngilayat hakipor jong kajing im ke jongi le si kilenti ki mamangi ngilapen sosi yo blay kadai kapor ka ba mangi ngidon kam ban ngin pai no na kita ki jinglong barim ke jongi bangi ngin e no ya kita ki jinglong ki barim ke jongi kata kadai ka benta ka ba mangi ngi pen kre ld da ka bangi pai no na kilenti ki barim ke jongi bat ka ba mangi ngi it tmai ya la ka jong ka jing im ke jongi hau jisu bat nang ta ngi pen kre ld da ka ba mangi ngi keren bat ublay ngi duai bat wat ya kamon ka jong ublay haga ketin ka jong ublay ki parlok beit ngi don kam ban pen kre lingin pen kre li da ka bangi pai no na kelenti bomman bat da ka bangi it tmai la ka jong ka jing im ka jongi bat da ka ba mangi ngi pulut por haga jing duai bat haga jing iaroh yo ublay bat da ka bangi ngi wat ya kamon ka jong ublay haga ketin ka jong ublay nang tam ka basau pat kalong banda haba mangi ngila don kata kajing sliang nda haba mangi ngis ngutu badai ublay ubala ban ai hangi banda haba mangi ngila pen kre ele ban yo diang ya kata ka revival bat nang ta ka babut nang ta ka basau kolong bangin samat ken ya ka jingkerku jong ka revival ka jingkerku kalong bangin mat ya ka ngin mat ya ka jingkemen ngin mat ya ka jingsuk bat ngin mat kerhai ka jingkermen ha ka jing im ka jongi
ndah ba mangingila IT la ka jong ka jing im ka jongi ndah ba mangingila diang ngila yo diang ya ka bor ka jong Mynsiem ko ya ka jing im ka jongi dai ha ka ta ka po ka ba Mynsiem ko upen jai jai ya ka jing im ka jongi upen ngen ya ka jing im ka jongi bat u ya lam yangi u bat scam yangi wat la dangi de ban ya leng ba ya ki jing bat ki jing ele ngi mat ya ka ngi mat ken ya ka jing suk ap deng jong ki jing ngi mat ken ya ka jing kemen bat ngi mat ken ya ka jing kermen bat kalong kaba ban snutu lemda ngilayo ban mat ya ka jing im ka jongi ba ka tin ka jong blai ka ong bau jisu wang bangan aya pi ya kata ka jing suk komba ka perthai ka aya pi bat ka bakhadu ka basan ba ka bakhadu ndah bangi la mat ya kata ka jing kerku jong ka revival ka jing khot ka long ba mangi pat ngin long ken ka jing kerku ha ka shiti shakinong room kalau nong ka bakhat san ka khot ka bakhat lai ti ublay jong kata ka jing kermen un pendap ya pi da ka jing kemen bat da ka jing suk bat da ka jing kermen kanang ba kata kan nang roy kanang ba kata ka jing kemen kan nang roy kata ka jing suk kan nang roy kata ka jing kermen kan nang roy ka jing im ka jungi kat hadu ba kata ka jing suk ka hadu ba kata ka jing kemen kat hadu ba kata ka jing kermen kan shlei shakiwei pat kibadon saudong yangi lani ki lok ki jor ki bangi akendu ha ka jing im ka jongi ka revival kan ja lada kalayo jaka ha ka jing im ka jongi ban penthmai bor yangi ban ndah bala penthmai bor yangi kam kut hangta ka khot yangi mangin long jingkerku na ka benta ki weru pet saudong saukun pet syakadiang bat syakamon kamtam ha kani gasngi ka bamangingi mat yakini ki jing yakini ki jing ele kidon shibun ki bakaang ya ka jing rap ki jongi duaya ublay ba ublay un play ya ki kmat ki jongi bat un penyo sngo ya ki skor ki jongi ha ka bamangingi la ken ban long ka jingkerku na ka benta jongnu re jongnu ki badon kam ya ka jing rap ka jongi ublay un kerku ingi na ka benta ka buram ka jongu amen. Ku boleh sebut pastor, boleh nangker kui pi. Ke Jingrwai ka bakhat do ka bangin walam shipi ha kan ni ka janit ka long ka Jingrwai ka ba pen kan mau yangi bangin wat bat ngin khot ya Mynsiem ba khoi boleh. Parlong kum ha kini ki por. Ni baro ngi sotho ba la pen sha yong yangi ki jingmut jing berkhat jong ki babun. La ka long ye ki banget ni ki pampat ngen. Te kum ha kan ni ka por. I ador shangplyang ibana ka kinhon mani in sa pitsko hangi ya ka Jingrwai joki ka ba kintu yangi ka ba long ka Jingrwai ka ban yarap yangi ba ka ba Mynsiem yangi ba kum ki bangyat ngin long ki jingshai sa ka perthai da ka ba ngin pin I ya ka jinget ka ba klan jongi bat ya ki nuksa ki papha. Mynsiem baku wan syong bat ngi pendap yang idabor bajung aye Mynsiem baku wan syong bat ngi pendap yang idabor bajing ai ngikwa men kta dakajing Mynsiem baku wan ban syok bangi Mynsiem baku wan syong bangi pendap yang idabor bajing ai Mynsiem baku wan syong bangi pendap yang idabor bajing ai ngikwa men kta
Jingrwai ben thamai jingim jongi ai kabor ai Jingrwai ben thamai jingim jongi Mynsiem wan ban shong ban ngi Mynsiem baku gershan yangi angin long ka jing shai shaka perthe Mynsiem baku bin klan yangi lam yangi halin ti ka hok jong mi ngi kwa men kta da ka jing Mynsiem baku wan ban shok ban ngi Mynsiem bakut wan ban shong ban ngi Mynsiem bakut wan ban shong ban ngi Perlu berok ngilah poisha ke pukut Jong kini ke program iaroh. Pati sengo day ben ai ke jeng kublai ke pekelpang ya berok ki Nongthymmai kata ke kinhun ki main Serenade ke kinhun EL-ELYON ke kinhun Money bat ke jeng Seng Samla Balang Presbyterian Tynring. Pani ai lo ke jeng kublai pi berok ki bela ai ke por bekodo jong pi ban pet ya kini ke YouTube channel. Ti perlu ngin sekin dopat lesem tu yo ha ke jo ke por ha ke jo ke sni bat ha ke jo ke YouTube channel. Nginget pat ngikir men baling bakani ke program playo shibon ki jingkerku. Ti perlu ngin se sempat ku manglaong lesem tu yo ha ke jo ke por ha ke jo ke sni bat ha ke jo ke YouTube channel. Ublay kerku yang ibaro. Kaktian ke jong blay ha ke sam ke bachis pa saw ke dekot ke ba. Lai po ke ongkum ni. Mi pen mi no yala Mynsiem. La thao yaki pat me Nongthymmai ya ka khamat Jong ka kindo tungin edwai ngai ngoi me ko pa ya kani ka program ki iaroh kabla long ka jingker khu yangi wei pe wei bla pet ya kani ka program ya rap rupa bangin la ban Nongthymmai ya la ka Jong ka jingim bangin I no ya ki ki besneo bat ki bamde kat kong kamon ka bukoi ka bakentang ka Jong me yarap yang ipa magindon kata ke jing terang ya ke bor Mynsiem pakut ya ke jing im ke jongi iwe pat hakum kene ke por ngi dwai pa
Bamin the yellow Mynsiem haka jing im ke jongi but bangin long atrai kita ki kun ki jong me ki ban le ya ka mon ka bakoi ka bakentang ke jong me but bangin la atrai bangin long ka jing shai sha ka ne ka perthei but to iaroh ba ka jing ker khuble ke jong me ka ne long rengkat but ni we i balapet ya ka ne ki YouTube channel minta hadu la kertaru amen.